O Rafinha ulapan kendit ya ka Real Madrid. Da ka jingjab ka Barcelona da Laila ar ha ka Spanish Supercopa final arja ar punreu. Kane ka final kala long shisha ka jingale ka paper. Bat ka basong shit hadu kata. Santili ki gol ka way ka red card. Ki kabu ki babun ki bala penleno but away u player u bala kelalut ya ka jingale kai uta uday u Rafinha. Ka Barcelona bat ka Real Madrid kila yakun ha ka Spanish Supercopa final arja arpunreu. Ya ka final la pelong ha Saudi Arabia bat baro ar ki hun kila thmo banra ya ka trophy ka baringkong jang ka season. Bat ka jingale kala sedang shisha da ka jing shit rem. Ka Barcelona kala sedang bantep gol ningkong. U Rafinha ula tep da ka basuk ba ya ka gol ka baningkong. Henry ka Real Madrid ru kamsyam la penslam hang tahi u Vinicius Junior ula ra ya ka bol marway bat u klem penslam shu ula tep ya ka gol ka baningkong na kalyang ka Madrid ban pen urlong da way la way. Ka Barcelona kamsyam la shang thai u Robert Lewandowski ula pen phai biang da ka ba tep gol da ar la way. Tang haswa ban kut ka half time u Gonzalo Garcia ula tep ya ka gol ka pa ar na kalyang ka Madrid. Hadin sau san minit ka jingale kalayak hai da ar la ar. Ha ka nyo pulai minit Rafinha ula yo ya ka kabu ban tep sak kuway ka gol bat hangta ka jingyak hai kalalong da lai la ar. Hadin kata ka Barcelona kala do ya away u player u Frankie de Jong da ka basha penmit red card. Nadu kata kapor ka jingale kala nang yak hai shushu habdengki arkan hun. Bat ki khmat baro kila pe sha u Kylian Mbappe da ka jing kmil inti ya kilan ba nyop an tap gol. Rewat hapdeng ka jing yak hai ka pajur ka Real Madrid kam sham la yo kilat ki babiang ban tap gol. Namar ka jing da jang ka Barcelona kala long ka paskam. U goalkeeper ka Barcelona ula le bha bat ula save shibun ki gol. Kapor ka pakhadu kala sawa bat ka Barcelona kala ra ya ka Spanish Supercopa final arja arpunreu bat or Rafinha ula long u player u batibit shisha jang kata kamit kubli shibun.